Hadin balami ke Khubor Halor ke Jingdon ki Kynhun kemba sau phau Ngut tam kinong shnong ke shnong lat Mary ke baha papo Mairang constituency Eastern West Khasi Hills district ban pen pau Halor ke Jingsa umdum jongki ha ke ba kim shim la yo ban Thep ye ki vote ki jongki da ke ba kenno bam shim kya ke office DC bat BLO ban pen poi ye ke shithi lani ki electoral roll list shaki ha ke ba day ba ke jingpin kinria ki polling station kalau pelong ia ke kong Ewkhd Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hills District ban ai ke jing Pynshai. Haba keren cikila pathai Khubor ke kong Ewkhd kalau ong babaro shikata ki pai ba ki Thep vote ha ke ke polling station ke barim ke bade ke school. Henry namar ke jingya jong ke por ke ke school ke lanangjot bat kumta lapin kenria no shakawai pat ke school ha ke ba na kaliang ke shnong bat kumjuru ne ki bor penyak district ke lapin Thep shikinong shnong. Nalor kata kalau ongru bahaduk ke por lai baji kila don kumbasan spa lai busan Ngut kibriu ki belalej ban Thep syakate ke polling station ke bathamai bat pen pauru bana pedeng kita ki sau phau Ngut ki balakam baklem yo Thep vote hendriu Ngut kila dep ban Thep. Neka hendriu lat miri mo ka polling station ki Thep vote ki no ki bahasa halat miri nong kete mau sawa ding shit dia baros kata ki Thep vote haka polling station ka barik Henry ketua school kala nang jot dia kendia ki basic facilities kum ka kalat ru kala long challenging hang tu te nakapor ka sarkar ka shat le assessment ya ki polling station barok khat ki dang bit dang byang ne am ban pen ne kum ki polling station te itu I polling station barim ki la le assessment menchwa te menchum snem ha u benai October November hajar sau ki la yo approval na ka ECI bakin shift no mo bakin relocate no shakaneka nokte manai LP school halat miri dia kaneka relocation kila pentip long ki penkenria relocation tak amot ki penkenria kila pentip ki nong penyach nong kila pentip BLO la pentip ya baro khot ki nong Thep boat te baro south spa sun spa and rose spa kila le Thep boat mo hado lai beji la sun spa lai pu sun Ngut ki balale Thep vote chakane ka polling station ka batamai te nak ni ki sau phau Ngut ki ba claim ki ba claim yo jing Thep ban Thep vote chakata ka polling station batamai Henry Ngut na ki la le Thep vote ha ka polling station batamai namar ka ki officers jong ka NEHU office ki nong tray sarkar ki BLOs ki nong penyach nong kila batai kila penbena kila Pynshai hai kitu ki nong Thep vote ba la pen kendria ya ka Jaka Thep vote ba gila pentip shi nong penyach nong an ki nong penyach nong kila penbena nagda kini ki henros pa Ngut kini ki ba Thep vote hang ton dai kini ki henros pa nyopo hundriu kila tip bakala kan ria ka polling station kila le Thep vote dia sekata ka polling station ke batama de nak ni ki sau phomot ki badai ban Thep vote hang to ki ba claim ba kham tip hendriu nyomot kila wan Thep vote de ha ka to ka polling station batama de kum no nong ba ki kham tip ke de ngi tam suyo ka jing tip ba don ka ne ka miscommunication ne ka ngil apai ki officers jungi kila wan pe dia kila pensautu iki brio ban Thep ya ka vote chakatoka polling station ka bathama electoral slip ngi kam sam namar ba kam de ka ikitu ki de as per ECI instruction kani ka election MDC kam de tingi kam ngi klam sam ikitu ki voter slip ikitu ki electoral slip handrai ngi la ai ka jingtep again biang o ki nong penyach nong kila penbena ki brio kila bu ha ki status CA bangila pentip ye ki ngila ai ki no ki kwat ki bakila panra pani Thep vote kila don ka jingtip mo
ngadon tang kan ni panong bakan na kalyang jong ko office ki officers ki BLO EBLO kila pen priang ya kata ka Khubor bakala kan rea ka polling station bat ki brief kila te an kila li Thep ya ka vote te ki bam kwa pade ban ni Thep ngi na kalyang jong ngi persyang kat bala ban create ya kata ka awareness ban pentip ya ki brief ban pensluri ki brief ban ni Thep vote andai la dadon pade iway bam kwa ban ni Thep vote tingin la ban force ngi should encourage ki ban ni Thep vote mo